khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kawei ka scooty re ZR Disc jong u Bah Phrangsngi Lynshiang, kaba don ïa u number ML05W8573, ka la shah rong tuh na phyllaw ïing sah jong u ha ka 14 tarik u Nailur 2022, hapdeng ka por 2 baje mynstep haduh ka por 5 baje mynstep. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, u Bah Phrangsngi Lynshiang u la ujor da ka ejahar sha ki pulit jong ka Madanrting Police Station. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.